President Joe Biden has just announced that he is dropping out of the 2024 presidential race. Yn dem tdong u Joe Biden ha khmat u Donald Trump ban ïakhun pyrshah ïa u. Ban ïoh long katkum u President ka ri Amerika ka long shisha kaei kaei ka burom kaba khraw tam ban ïoh rah shakliar duh ïa kano kano ne uno uno briew ha ka jingim jong ki. Kumba baroh ngi tip ba kiba bun ki ri ka pyrthei ki burom lut ïa ka ri Amerika bad ki tieng ki smiej ruh, naba ka long kawei na ki ri kaba khlaiñ bor bha shisha ha kine ki spah snem ba mynta. U Joe Biden uba dang dei u President ba mynta ka ri Amerika, uba la jop ruh ha u snem 2020 na ka seng Democratic Party, u la pynbna ha ka 21 tarik mynta u bnai ba un kynran dien noh syndon bad ban ym ïakhun shuh ïa ka shuki President hapoh jong ka ri Amerika ha kane ka samoi ka ban sa wan biang. Kane ka jingpynbna kynsan kynsan jong u Joe Biden ban kynran dien noh ka la wan hadien ba kiba bun ki dkhot jong ka Democratic Party ki la pynpaw ïa ka jingbym sngewhun shuh ba u Joe Biden un ïakhun biang ïa ka shuki President ha ka samoi ban wan. Naba ki la ishai ba u Joe Biden un ym lah shuh ban synshar ïa ka ri Amerika katkum ka jingkwah ki paidbah. Khamtam ba ka rta jong u ka la nang ring tymmen katba nang mih ki sngi. Naba ki tip shai ruh ba ka ri Amerika ka donkam ïa u nongïalam ba dang biang lut ha kiei kiei baroh. Dang ha une u bnai June hi ba dang shu dep, u Joe Biden u la kren shai ba yn ym don mano mano ba lah ban khang pyrshah ïa u ban ïakhun biang ha kane ka election ka ban sa long biang. Hynrei dei tang U Blei hi uba lah ban khang ïa kata. Pynban kine ki jingkren jong u Joe Biden mynta ki la long da khongpong ïa kaei kaba u la rai. Bad kane ka paw shai ruh ba u sngewthuh ba da lei lei un ym lah ban ïakhun pyrshah ïa u Donald Trump, uba dei uwei na ki kyrtong jong ka seng Republican Party, uba la don shisha ka jingkyrmen ban jop biang ha ka sien kaba ar, hadien ba u la lem noh ha u Joe Biden ha kine ki saw snem ba dang shu dep. Ha ki rynsan ïalap election la ishai ruh ba kiba bun ki paidbah ki kham ïatuid ha ki jingïalap election jong u Donald Trump ban ïanujor bad ka jingïalap election jong u Joe Biden. Bad mynta lei lei u Donald Trump u la nang ïoh bor shuh shuh hadien ba u la lait salit na ka jingïap, hadien ba uwei na ki riew paidbah u la pyrshang ban shim noh ïa ka jingim jong u Donald Trump, kata u Matthew Thomas, ha kaba u Donald Trump u la shu mynsaw malu mala na ki bynta jong ka shkor jong u. Ha kaba khatduh u Joe Biden u la pynpaw ba ka long ka jingsarong bad ka burom kaba khraw eh ïa u ba un ïoh ban ïalam ïa ka ri Amerika ha kine ki snem, bad tad haduh ba un ïoh jied President ba thymmai biang, bad ruh u la pynskhem ba ka Vice President, kata ka Kamala Harris, kan long ka kyrtong ba thymmai napoh jong ka seng Democratic Party ban ïakhun pyrshah ïa u Donald Trump ha kane ka election ban jied President ba thymmai biang hapoh jong ka ri Amerika.